Nakajingkiw ki kamsniyo ha kani kajala kabala wanra ya kajingshongs ir ha ka imlang salang nakaliang kesur upat ba kabri hinyaw trap ha ka arpaw tarik nailur arhajar pusan kala lumya kajingalang bat ki para dekhot banya merjing mod halor kani ka mat ha shillong club Hakani gajian lang gablay simbenta na do chairman kaseng uba kerman lang Yuria uba Thomas Pasa uno ay ktian nalor kiwe kila simya karay ban penlong da gajian lang pajba halor kani kamat. Habakran sigilat patay kubor na kalyang uba kerman lang Yuria uba Thomas Pasa kila ong. Bagajing jelay jonki kam sniyo hakani gajala kala long ka aka kabas ngokya bat kumta ulawer ya baro kinong snong na do kinoy lam seng balang kinoy hikay Kiseng san hima nalor kiwe bakin wan banyas nok ti lang siya kani kajinga lang kabanlong haka arpo saw tarigun nailur arja arpusan hamadan malki shilong ban penram jur yaki riu transnam bat banyale ban penduk jat yaki kam sniu. Klem da kerni kaseng klem kerni ni no. Kum kinong shong jong ka ri tu bre tu blai. Ke ek ba in le ba in pentikna ba kini ki chatting ja. Ki wala pensyong seri khlong ki khana ki long kumi kirang ba ya baro kno song kumno ngin le nakaliang ka jongi nakaka daw nakaliang ka jongi hati meeting ngila simi wo garai ba nakaliang jong ka sur upai ba ngin pelong ya ko ka jingalang pai ba ang te hamaran malki ya ka arp sautarik jong uni ubnai ya ka jingalang on sedang nadu ko por khadui baji bat ka jing thmu jong ni ka jingalang kritang gawe ba dakasur ka ba jam tam dakasur jong ka jai benre bai ngin penrem ya kum kini ki jingjia kanang ba kiu no ki brio ki ba le ya kum kini ki kam transnam kin don ka jing shapti ngakiru kani ka jingjia kum kini ki jingjia bla jia la katu an sinam hong so thu kam dei ye tanga kamram jong ka sarkar ada kajing kali kami upai bak, kai upai bak uhap man le. Kumnungin simkian, ban ngimla syuti ban susah ban up yang saya no on siapa ni. Sakan not lagi mensim ngin up, siapa ngin le ye. Te kadai kajing alang kadai kata kajing tumu. Ban ngin sa airu kajing thok ni jong ni. Lara don kam show governor. Siapa ka state government ka jong ni. Kenang ba nakaliang ka jong ni kipai ba nakaliang juga sarkar mat baro stakeholder ngin penting kena tanggawe ba kini ki kam thambor ki bentuk jat bat ngi kermen ba kipai ba hi karakut kapor bangan ladang isong tang hayeng tang lamba ka whatsapp ngimla ban penduk jat ikini kajing safety ngajung di kata ngimla syu bar kajing pur state kini kam kalau ngobai isar ke heru tak tahu ladon kala ade kapor yang ni bangin mi lagi WhatsApp ke jongi bangin yawan lang dakamet ban peni kata kajing sokia ke jongi ban hak ni kajing lang ngila sim kara bagin wer ya baro kiseng san himasima ya baro ki noilam seng barang ki per ki noilam niam bat ki kon hon ki babun ba ni kerpat ya kiru hoi ka official request kin pai ada kedir ka ngi war man sim ni kabu ban kerpat lang ya baro ba ngin yawan lang da kawai ka sur da kawai ka jingmut ban petra ta kawai ka thong ba ngin penduk jat ya ki kam belum persya ya ka imlang salang ka jumi Hoi nyinomla ban pinpoi lada kat kabangila lada kade bangin pinpoi ling baga social media kata ka WhatsApp ya ka bang kung balaong ba Thomas bangin kerpat ipi ban mi na ka WhatsApp sungo bo piang ya ka kata kade ka jing kerpat red ka jongi ba kum juru naman ha kaningi khot kerpat red bat kinong penya school lu long bakin wan amar ba kani kung bala kren ba ka mde bande tang ka sur jong wei shimbet ne jong wei ka long yeng ne de kade ka sur jong upai ba hi bade ban pen sungo ya kini kiriu thang snam baken ya ka kam ka buman ka bapile mar mentau upai ba hi unmi shakmat ban penrem pi bat ban yele ban pendu jaj ya kini ki jingja kata lingba bangin ipad ka jingi trelang ya ka sarkar jela kentup ya ka tanat pulet pakiru at least kin yo eta ka bor ban chimkhia ban trei kat kum ka baki ki de ban trei kumbala pen kup bor iki
Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bada ka bathau bha kam kta i ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya